Ha kane ka jingjia kaba la pynher sngewsih ïa kiba bun balang, la ïohi ba kawei ka longkmie ka la pynhap ïa la ka jong ka khun kaba dang 3 snem ka rta hapoh ka jaka ri mrad ha Uzbekistan. Katkum ka lad pathai khubor la ong ba kiba bun na ki nongpeitkai ki la shu ïa peit khlem nud ban leh ei ei hadien ba kane ka khynnah ka la shah pynhap ha katei ka jaka kaba jrong haduh kumba 16 phut shapoh, kata hapoh ka jaka shong jong ka dngiem kaba la heh bha. Kane ka dngiem ka la ïaid tawiar ha katei ka jaka bad katkum ki sakhi la ong ba ka leit ban tur sha katei ka khynnah. Hynrei ka long pat kaba don bok shibun ba kane ka dngiem ka la ïaid noh ha la ka jong ka lynti bad kam shym la pynsaw satia ïa kane ka khynnah. Lyngba kitei ki dur video la ïohi ïa ki hynriew ngut ki nongtrei jong kane ka zoo kiba la rung sha katei ka jaka ha kaba uwei na ki u la rah noh ïa kane ka khynnah. Bad kane ka briew kaba leh ïa kane ka kam kan ngat ha ka jingshah set patok haduh 15 snem kynthih lada kan shah rai pynrem. Ym lah ban tip ïa ka daw kaba thikna kaei ka jingthmu kaba shalyndet halor kane ka jingleh jong kane ka longkmie. Na ka liang ki briew kiba wan jngoh bad ki nongtrei jong ka zoo ki la pyrshang ban khanglad ïa ka, hynrei kane ka la pulom.